Kohan men ko para lada pis ngabahaya ka jingpule ka banengkong na kasuti jungo Paulus sha ki Roman ka balashim na kalanong ka ba khatlai khamtame kalain ka banengkong bat kalain ka ba khadu kanno kalong ka ba sngo tenat ban yo sngo badan pusan kalong ka ba kring bahayangi ban im hanrai ngitip makamlong ka ba suk yangi ban le ya kanai ke Paulus uang ha ke jimpule ke benengkong ke bamanta ke sengi kini ke kentin ke ba uang ngan pule biang na ke benta jungpi wat kidram hano light tang ban mar keliang wat kidram yano light tang ban mar keliang kanai ke ke jingkhot jong Paulus yang apa dia pi bat kanai ke ke bau Jisu u khot yang i ban le nadu basdang ka jingim jungu hakane ka prathai u Jisu lawan sakane ka prathai ban ai yang abadepi ya kata ka jing ka bau bleu pa udan u bleu pa u yang i hadu kata den mat kada ula pa no yu Jisu sakane ka prathai kata ka bangi pule na ka gospel jong u Yohanes lai kadhan reu u yang i dari mata kada upa yau kun jungu sha kana ke pertai ban penpau ya kata ke jing ke jungu bad habawan sha kana ke pertai u hikai yangi ban u hikai yangi banang penjeleu ya kata ke jing ke jong blai ke bangilaya nadu basdang ke pertai Henry mangama pipat ko hanmen ko para ngiklet ban ngilendet no ban ngi penjengai yala de na kana ke jing ke jong blai kat no kalong ka jing chiliu jong ka jing jong ublei na ka banta jong nga ba jong pi lada ublei yang nga ba de pi ngim nom don hang ne menta ka step ngin nom la ban shim menta ha ka ne ka eucharist bakot menta ka sngi de lang ba ka jing chiliu jong ka jing ka jong ublei na ka banta jong i ba mangi ngi yo ya ka ne ka jing ba mangi ngi yo ban shong menta hakmat ka duan ka dupat ka jong ublei dari mata kenal Paulus usnuthu ya kini bat unang yai khot yang ngi ken kohan men ko para bangim dai ban kidram hano ne hangno hanrei bangi dai ban mar keliang klem kajing kohan men ko para kajing jonga bat jong pi kan long ke batli kan long klem jing mut bat lada ngim don kene kajing ha kajing kajing kohan men ko para nginom sem la bansong menta hangni hakmat kaduan ka jong blai deleng ba kane ka jing don jong ka jing ka bau blai lapsu hakadanut ka junga ka jong pi haka jing mut ka junga ka jong pi haka jing long do ka jing long snam ka junga ka jong pi ngilong menta kumbang ngilong deir mata kadau ngidon kam ben ngidon kam ken banang penjeleu susu banang penskam susu banang penyar susu ya kane ka jing keba markel yang keba Paulus ukhod yangi kalan keba khadupat keba Paulus ong kadai kane kajing kam jules new yalau para breu kajing kam jules new ya upara breu namar kata kajing kalong kajing pendap ya kaan kajing kalong kajing pendap ya kaan kine kikentin kiba syongkun bat kiba mangama pingi dai ban syem halaka jong kajing Kamantoy yang abade pi ban simmenta hagijing yaseng baper kamantoy yang aya pi bangin le yakikam jong kabalang barakot kamantoy yang aya pi bangin res bha daki jan ki ba thmai daki jan ki ba ikring yakikmat jong ki breu kamantoy yang aya pi bangin pendap ya ki ki bangi dai ban le komu breu hakaim lang kasalang haka sunong ka thaw ka jungi hapo ka yin ka sem ka jungi lada ngimdon kane ka jing ka basisya lada ngimdon kane ka jing blai haka jing ka jungi ngidon kam bandon ya kane ka jing blai bar kumjurung yos ngeu haka gospel ka bau Jisu kran madagas ngi don shibun ba ki bawan sakmaru Jisu belen ki bro ki wan man ka por man ka sngi sa Jisu haba yalap dia ke gospel Henry ko hanmen ko para kajing wan jong kini ki breu ki baper kini ki paj ki babon ki balang ki wan show Jisu ki wan da ki
jing mut ke jing perkat ke baper don ki bawan hakmat u Jisu tang banyo ka jing ta jing u banyo ya ka jing kot ka jing kia don ki bawan so Jisu namar ba ki layo bam ya kito gimana ya lan ki kepu ki bau Jisu le kampala lang ba ki kepu bat ki doka kidang kwa ban pen kedang ya kata ke kepo jong ka jing tangan ka jong ki wan so Jisu don ki bawan so Jisu namar ki sngew tenat ban yo sngew ya ka kam ya lab jung u laki ketin ki bau kren den mata ki wan ban sngap ya kata ke kubor ke babah ki bau ya lab don ki bawan so Jisu ki kwa ban yo u Jisu le ayu menta ka sngi ule ayu nak banta gitu ki bawan so gitu ki bawa dia ule ayu nak banta jung ki kanai kedai ke baki wan don ki bawan ro so Jisu namar ki kwa ban pej ban wat ya ke ke jing duna ya ke jing bakla jung u kanai ke ba penlong ya ki breu ki bawan belen shau habau ya lap ya ke gospel ko hanmen ko para menta keli ke nyelade piwan ha kaduan kedopat ke jong blai nak benta kanu nak benta kini ki bangil ajar kerteng menta yola singiwan namar ba ngahaba pendep ya ke kamram junga kumu Kristen yola sing ngawan hangi namar ba ngadon kambanyo ke jingkot jingkia nak jingpang jong kamet junga yola sing ngawan tangban sios ngeu ya kasur kren ya kasur yelap yola sing ngawan tang ban bam ya kamet jus jong Jisu bandi ya kesnam ke jungu namar u Jisu ong dalade lada pimbam ya kedok junga pimde ya kesnam junga pinum yo jing im yola sing iwan hakmat Jisu dakine ki kentin snutho jungi ko hanman ko para kli lade hanre u Jisu ong susu hak gospel mentakasngi habapiwan chakmat u Jisu token mau namar ngalong ubanengkong hakmat jongpi ngalong ubanengkong hakmat jongpi den mata kedau ngawan om day kano kedau ke bapen long inga bai ya pi ban wan hakmat u Jisu man kasngi hanrei ko hanmen ko para ngis ngoto namar ngiyo ka jing id ke basisya na u Jisu ban ngila ban penjeliu ya kana ka jing id ke bangila yo tang nau Jisu bat hau Jisu kane kan kadai kadau ke bamanga mapi ngiwan hakmat jungu u Jisu ang bo nengkong yanga hakmat imei pa jungpi bo nengkong yanga yaki eki bapidon ha ke jung im ke jungpi u Jisu semong yanga yapi isi ye imei pa jungpi isi ye ki bahi ngasem jungpi u Jisu uklem ong ye kane henrei ong ba kan mau nga long bat ngadei ubanengkong hakmat jongpi ban yaki eki ba pidon haka jing im ko hanmen ko para hagane kasngi token ngin pekmi ngin poson yala ka jong ka jing im ngibo nengkong yano hakmat jongi yau Jisu ne yaki kam jong kane ka perthai yau Jisu ne yaki kam kibangi dei banle haka jing im jongi baman la kasngi hoi baro ngidon kam yekine ngidon kam ban ij yai mei pa ngidon kam ban ij yaki hanman ki para ngidon kam ban pendabhok ya ke kamram kabangi haban le nagi kabangi dei ban le man kasngi haka imlang kasalang hapo kabalang jungi ne haka ying kasem ga jungi hanrai kan mau ko hanmen ko para ladang ngim don u Jisu haka jung em jungi ladang ngim don kana ka jung e jung Jisu haka jung em jungi ladang ngimbo nengkong u Jisu haka jung em ga jungi ngimla ban pendep yakine ki e baro der matakadau menta token ngins ngutu yakane ka jung khot jung u Jisu iwan so Jisu namar ba ngibu nengkong yau Jisu haka jing im jungi ngidon kam nengkong yau Jisu haka jing im ka jungi en yoro yau Jisu Christ